jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Mutdur ma phi u paidbah, kane ka spah ba U Blei u la kyrkhu, dang kham ruh spah u Mizo uba don tang da ka siej. Ngi don bad dewïong, ngi don bad mawshun, ngi don ki jaka kiba itynnad, ki kshaid, jaka kaba seisoh, ngi long kiba duk. Ka jylla ka la nang duk, ki nongshong shnong ki la nang duk, ki minister ki la nang riewspah. Chief Minister u dei uwei na kiba riewspah tam na ki Chief Minister ka ri India. Ngan ym jer, ngan ym thoh than ïa ki minister sa ïa wad hi kumno ki kiew kyrdan ha ka 5 snem ha ka jingdon ka jong ki. Kumno ma ngi ki shakri paidbah ngi lah ban riewspah haba ngi ïoh tang da ka tulop? Ka tulop ruh ym lah ban pynbiang. Lada ai lut lei ka dei wan pan lei ka mut ïa lade. Ngi la hap ban shu ïaid kumne khlem don ei, ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi donkam ban ïeng skhem. Ngi donkam ban kynmaw ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka long ban pyllait ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. O don kiba ong u la long MLA, u la long, u dang ïa kwah mih surok. Ka jaitbynriew ka dei ban ainguh ïa U Blei ba wat hadien ba ngi la long MLA ruh ngi dang mih sha surok ban ïatur bad phi u paidbah. Lada dei kiwei kiwei te la long MLA te shong ïa diang beit. Dei ne ym dei ne? Lada dei kiwei ba la long MLA ym long hiar surok shuh. Ngi te la ïa ñiom ktieh ruh ïa ñiom lang lei lei ba u paidbah. Namar ka thong ka jong ngi ka long ba ngi ïeng ban ai ka jingshakri ïa u paidbah.